Stang ka jing thap ba jing pha iki keteng limba ka online nakabenta ka Padma Awards 8,000 katarik ba khaddu ban thap iki keteng nakabenta ka Padma Awards kan long ha ka khat san tarik ubanai nai lur 8,000 uhe ka seng BRS uki Chandrasekhar Rao la penlong ya ka roadshow ha maha beban henin kamiet ha ka ba ka Election Commission of India kala hukum ban khang yu ban penlong jing lap election ha ki sawu pra kenta Karkhana Permit Slasha North Bengal Mynta ka kenti kalai kandu jing e shibun nakadaw ka jing ay pteng ka jing shit ka sun beneng ka balakta ya ka tekathan kanong mikmat nari India siya ka United Nations ka Ruchira Kambodge kalaong baga India ka yung scam ha kanong rem Tuesday na ka benta kari Palestine bat Israel haka IPL cricket ka Punjab Kings kalapan rem ya ka Chennai Super Kings dah new weekend HME Chidambaram Stadium Chennai